Tekane pan kalong kathim jong ka jing rakhe ya ka Christian Home Week lane Christian Home Sunday jong ka ne ka snam arajar arpun riu te ngi haka sinot mi ngi kumbang ala ong haka to kowe ka video bat kumbang ila yate ngi don ya ka ne ka thim man lo snam ngi yo ya ka thim bala pen kre na ka sinot bat menta hau ne snam arajar arpun riu ro ngi don ya ka ne ka thim ka ba ong kumne ki ying Kristan ki banang roi kerhai haka jingkerman ya kabala pensyong nong rim na kashiti sheki nong rom kalenong kabakhatsan kadikot kabakhat lai bat ya kani kathim la penkre da ka Christian Education Department jong ka sinat mingi jongi bat la penpoi sheki balang baro apo jong ka sinat bagani ka senam arajar arpun riu ngin yo ban ya keren ini yo ban ya selok ini yo ban ya pusan ban ya penlej jingmot ya ki jing shisha ki badon haga negatif bala sotru kumto na ka shithi shekinong rom lenong bakatsan gatkot ka bakat lai te khandiat khanang ban yo ban plilem ya ka jingmot jing perkat jong ki paralok ki ba sngodan kam ban yo jingmot khandiat khansoj ngam ong bakila biang ki jingmot ki bangan ai andre ki long tangkum ki jingya pasyat lem bapin ya shim ya ki jingmot ban yo lem hakabaya dei bat kan ka thim khanang ba le se kan long ka jing mentoi na ka benta jong thi te shwam bengin ya cha kan ka thim kalong ka badon kam bengin ya keren khandiat hakabaya dei bat kan ka shithi syaki nongro pi ya kan ka shithi syaki nongro la tho ya ka da upol bat kan ka shithi ka jo upol shaki nong rom kalong ka shithi ka bala yo ya ka nam snga ka ba ongkum ne kum kata ka shithi ka ba pli ya ka jingkhang jong ka theology syapang ka jinghikai jong tenrai jong ka balang kristan namar kata lanjut dipro ya kane ka shithi kum ka kemi jong ki jinghikai jong tenrai ka balang kristan donro ki ba ai nam ya kane ka shithi bakalong lane ka dei ka constitution jong ka jinglong kristan te hakabaya dei bat kane kanong ba harom pi kane kanong ba harom kadei kanong ba kabakrao jong ki gentle hakata kapon kumta kane ka shithi kaya thu hangi ya ka jing pen im ublay kabada ka jing ai lembaga jing ai kabaha u Jesu Kristus bautrai om da ka hukum bat kane ka jing pen im kalong om tang ya ki jiu henry ya ki Greek lane ya ki gentle ro kum jo hakal nam banengkong de khat bakhan riu upol luang namar ngam sngo le ran ya ka gospel ukris nabakalong ka bor ublay ban penem ya uway pa uway ubangen ya ujiu bat ya ugrik ro upol ulatho ya ka neka shithi sha kinong rom na korin hakasnam san penriu hadin ukris haswa baun lek bat yoi markmat ya kita kibaharom tekatan kalong kajing matpang kendiat hakabaya dei bat gene ke siti sekinong rom ngam das ngod engkam banda ai benia namar ba kani kathim Christian Home Sunday ngem dan kam than bandaya keren than adu kata-kata hakabaya dei bat tu ka siti sekinong rom to kala biang kato tetong ini point no sya negatif kumbanga on mene ki yin kristan ki banang roi kerhai haka jingkerman ya kapala pensyong nong rim naka siti jigi nong rom khatsan kan laingan pule te ublay jong kata ka jingkerman to un pendap ya pi daga jingkerman bat daga jingsok baro haka banget kenang ba pen yo nang roi kerhai haka ta ka jingkerman daga bor umen sebakoy kani kakenten yeng kristan
Pi habang iong ying Kristan katheu ya katala ne ya katu kalong ye kabalange kabala pediang yo Jesus Christ kaba ngidon hangta yaki yaka kemi yo kpa yaki kon kiba tibreu tiblai kalong ying long sem kabala itu yo Jesus Christ kumunang penem kalong ying long sem kabala don hakabalang kabaya kit ya ba hakabalang kalong ying long sem kaba la itu dakabalang kabalang kalek bandrung kata kalong ying long sem bakata kalong ying long sem ro kalek lane ka keu shi ying shi sem ki keu ban shakri yo belai te haba ang kaying Kristan kaba modro ba la kumno ukpa kakemi lani kikon jong kata kaying kidei kibalangek bat kibala pediang yau Jesus Christ le se la datang iwei lani arngot kialong Kristan nakanor kano kaying ngatarai kan nembiang bangin ong bakalong kaya kadai kaying Kristan ngila ban suong ba katai ru kayeng kila don kiba yalong Kristan katai kayeng ndrei ban ong kalong kayeng Kristan atrai kam dadai bangin ong kumta takayeng Kristan hi kadai kata kayeng kaba anda habaya keren ya kajing shishan hakaba ka perthei haba ka pek bet ka pai shata kayo igen ya ka dor ka bhabrio ka jong chisu kayo i ka jingsok ka jong belai ka pasensyar hangta kayo i baka ta ka khubor babha jong ka gospel ka jong Jesus Christ ka yo ban sensyar hakata kalong ying long sem ken bangin kham sngo tho kham baha sho ya ka ying Kristan kan jin dala baha bangin ya phai naka kot jingruai jongi naka nambar ka sanspa arpuar ki kentin ki badon na ka de jingruai ka sanspa arpuar ngasngau bakum bakila piang ban batai ka ye Kristan haka de khot benengkong unong ruai wong ying Kristan basensyar ubelai jingsok kadon hangta ki jing yaro badap baslei ya halakarta tang hau ban aiti bad ya ban syakri man lagasngi man lagapor ulang ubakordo kadakot ba kaktin jong ubelai kabakor harap baying Kristan tang makahi kaba aibor mensim telot kakersyan jing kular don hangne plit yaka ban pule man lagasngi man lagapor kalong kabadon bor kadakot balai jing duai narempaying Kristan kin yai long barapor la tangkane ban roi ban san ladangi la nyukor jing pensyoi usaitan kimla bantur hajan namar hasenda jong trai kabor jing job punai ujisu ukwa ban sensyar ying Kristan baropar pediang bat penlong ukli jongka unri nagi jingma ladagi wei kim tere hukum jong uban le manga lembat ka ying ai jing syakri otrai sim yeki jingmot ki badon na kitu nakawei pakawei ka dekhot ki badon hangto philayo yaka juba ka ying Kristan tabanam selam ngin ya poi shika kentin jingkerman ka jingkerman lani kamot ayu habaong jingkerman namar ka thim ka ong ki ying Kristan ki banang roi kerhai ka jingkerman pi iban batai lengkot ka jingkerman kadai kata ka jing snows cam confident ya kata ka bangi kmi lenti expectation bangin yo diang bek klempet naba ublei uladep kular kata kadai ka jingkerman nganong biang saisin ka jingkerman kadai kata ka jing snows cam ya kata ka bangi kmi lenti bangin yo diang bek klempet naba ublei uladep kular habagi pule kasam gabalai pukandai ka dekhot ka banyau unong ruai samuang tementa atrai ngan ap ya ka eipat
ka jingkermen jonga ka hame. Nang ta ka kitab umika kalenong ka banyaw dekat banyaw ni pule. Ngate ngan kmi ya utrai ngan ap kmi ya ublay ka jingpen jonga ublay jonga unsngap yanga. Umika ukren syapang kajing ap kmi kabada kajing kermen ya ublay ubalong unong pendem bat unong siuspa. Katang ka kajing kermen pi kanuksa habangi pule ya ka gospel ka jong Lukas ka lenong ka bapra ngiken mau ya ka tuka kentei ka badon ya ka jingpang misnam hagamet ka jongka. Kala persyang banwat ya kilap jong ka jing yarap. Kala persyang ya kaban wat ya gidawai gidashin. Kala persyang lut kilat kilenti barok kat bakala ban yo naga benta ban yo mat ya ka jing penkia naga ta ka jing pang ka badon hagamet ka jongka. Ka Bible ka itu yangi bakane ka brio kala don ye kata ka jingpang mi snam lakhat arsnam kala penlut-lut ye ki jing don jing em jong ka baro henrei kamla ban yo khia nano kana ka priu khlem artatin kala yo sneu te syapang jisu ba jisu upen khia ye ki papang upen pet ye ki khmat jong ki pamatla ki ba kelut ki yo sneu ki ba ko ki ya ube no ki kso bat upen patro wat yo balayau haba kala yo sneu ya kane ka beriu kala don ka jingkermen hapo jongka balek se enda haba ngaya kendo yo neu jisu un sepenkhia ya kane ka jingpang ka jonga dei na kata kadau haba kala bena ba jisu ulawan ya lenti nangta kala kentur leng ba utau pai ba ka Bible ka ang kalakta ya karmiang ka jengko ka jong jisu bat kumta hi kata ka jingpang kala kot kata ka jing misnam kala sange no bat hadir nang tangi pule ka ka balaja banam slam haka dekat ka basau popra ka Bible ka ang te ula ang haka to kermen kukon ka jinget jong pa kala penkhia ya pa to khile haka basok pi kata ka dei ka jingkermen ka jing yai ap khmi lenti da ka jinget ban yo diang bet ya ka ka ba ublai uladem ular compare hadu kan nusnam rei ban yai ap khmi lenti kala ban long ba pidon na pedeng ka jing kutla jong ka jing em henrei wat hapdeng ka kutla ngapa wat hapdeng ka kutla wei bakadang don hi ka jing kermen pin namrande dalai ruwe henrei si sin baka jingkermen kala kot lane kala duno ubriu unamla shu banjeng ubriu ubala duno khot ka jingkermen ulong ken komuta uban sayap no ka jingkermen ong kawe ka briu kabakarteng ka Emily Dickinson haba batai ya ka jingkermen ka ongkumne ngan bu bet ka tin khasi ka jingkermen kadai kata ka ra ka badon thap niang ka bayai ka we haga mense ka kenut wat lada omdon kentin show bat kamju sange kata ka di ka jingkermen pi ngom biang sajisin habangi ya keren pat ya kene kathi ki ying kristan ki banang roy kerhai haga jingkermen ken mau ublei ulong kanong rem jong ka jingkermen wat kelet ya kata lada pikermen ha kibriu kala ban fail lada pikermen ha kaspa haga bor haga burom haga jingnang jingstar haga perthei lane haka ka ro nalor ublei tutip bakita baro kinvel haka dekhot ka bakhan ar jong kanika sithi jiginong rom lenong bakhan san
Nakata-kata upol uthong kumne. Patro u Isaya uong on salong uthit jong ujese bat uta uban sami ban sensyar ye ki gentil ha uta ken ki gentil kin ya kermen ha u Jesu Christ ki gentil kin ya kermen balai namar pa u Jesu Christ batang mauhi ulong kanong rim jong kacing kermen pila ban kermen hau belai sengapa namar baulong ubadap da kacing haka kitab Jeremia lenong balai fuwe dekat balai ublei wong ngala ya pi da kacing ka babam jukot uta ulong ublei ubangi syakri la da kacing jong blei ka kutno hatu ngila ban kermen hau belai ngindam la Henry namar ka jing ulai ula yang ida ka jing ke babam cukot na kata-kata ngila banbo ya ka jingkerman jongi hau belai nang ta ka waipat pila ban kerman hau belai namar hau om judante ka pomla hau Lukas kat pra lenong de kan bar punyau ngi pule ki to ki kentin ki pomla bat ki beriu ki long ki bala hau belai hi hau belai om don ka pomla tilada don ka ka ba belai umla taka jingkerman jongi kalong lenoi yo ba umla henrei namar ba om don ka pomla na kata-kata ka jingkerman jongi kanem long ka balenoi nang ta sakawai pat ka jing sisa kalong pila ban kerman hau belai namar ba belai jukela lada dei ba ukela mentau ong hoy ngila kermen na ngila shani la shai ula kela kai kebencia yangi henrei ulai jukela hakitab Malaki lenong balai dekat ban riu uong nga utrai ngam jukela badaka siti jige Hebrew kanlai lenong dekat paprau Jisu ka Bible ka ong Jisu Christ ulang ujo menhenin bad menta bat syaki bom jukot pi ban penkut ya kan negatif ngadon ban ong kumne kat ba pinang ai jaka ya ublei haka jing jong pi bat kilong ying long sem jong pi baun pendap bat baun sensyar haka jing bat haka ying ka sem jong pi kata pinang roi kerhai hapedeng wat hapedeng kene ke perthai ke bedu jingkerman lada pi ai jaka shibon pi ai jaka yo blei haka jingem bat gilong yeng long sem jong pi ka jingkerman jong pi kan roi kerai rei lada pi ai jaka malu mala la ne tangkam dia ka jingkerman ro kan long kumta kat siapa pai hagi ni kisni ngio i ka jing nang telat bat ka jing ring swai hagi rempe yeng kristan jongi bon kilong yeng kila khalem no naga jingai kajing sok kalanang kendria no setang kijing ot kijing lenyar bat ki kenrom kenram sudah hagi babon na kilong yeng long sem hagi ni kisni kibor jong kapop beru saitan kila pencat ya kilong yeng kristan don kilong yeng long sem haga bau kpa uem kajing di buat don ru kilong yeng long sem haga bagi kon Kiem maka jing di buat om tang kakiat andre ki drugs bat ki kam aurea ki kam jaklia ki baboncai ki bagi long ying long sem ki don apa dengan jing ot bat ka jing nanyar ka bacor don bon ba ki baladu jing kermen no hakikat to katne ki long ying pan ka jing kermen ka siwan jengo tang sipor arpor bat hadin kata kapet no jalan ken mau kasam ga basis paar punyau dekat benengkon nong ruai samuang lada utrai tei ya gaye ki minot leno ki batei ya ka kumta ga jingkot kalong penti kena bagi long yin jompi ki long ki bala pen scam bat bala pen syong nong rim hau Jesus Christ ubalong ken ka jingker ben jongi unong ruai wong hau mau siang bantai
men sim jonga wat kanong rem krau bayai ne ban pensyong yalade kata kalong kajing sisa habangi ruai ya kato kajing ruai na kanombar kabalais pa saupuar unong ruai ubten sisu manong hawa jingyap ngan om shipting mau siang skem utrai haba eryong buncai syo yala mensim suai la ragi long yeng long sem jopi la pensyong nong rem hau mau siang ubalong uji sukres kan mau hapedeng jong ki eryong ki babuncai hapedeng ki jing at pelung ki babuncai ki bawan ban pendu jing kermen ye ki long yeng long sem jongi henry ladangi la pensyong nong rem hau mau siang ka jing kermen jongi kan nang roi kerai ublei un kerku baru ublei ni rap ye pi naga benta kini ki kenten jong ka jing ai jing mot lem naga benta jong pi ki para bangai bat ki parlok baro naga benta ka purom ka jong ublei amen